Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kalapan pau kejing so kendit halor kejing penbena jangka Provisional Town Vending Committee namarkam shimladan kanu kejing ekran halor kejing khod ginong demadan na kebenta ka claim but objection. Habakran hakilat pathai kubor ka arpunya utarik unai biang arajar arpusan uba es thaba wedeu Assistant Secretary kenega association. Ulaong maringi sau kulangut kinong demadan ha civil hospital ka sarkar ka shim kerteng tang arp kondai ngut bat ki bapau ha ka thup kerteng balapan bena da ka Shillong Municipal Board ki dan tang khat sau ngut da ka bakadawru baginong de madan ki singot tanat de jing tubu ban penken ria eki na civil hospital shok office PWD habarek mbrai kila maham bakam de banwanra eki jing kulmar kumha khandai lat bat kila dawa ba ka sarkar kan ai de jing tho ka basai kanang banlaj na ka jing pensat shriat na ka wei ka jaka sha ka wei pat ka jingwan jongi hangni matasi kalong ba kila penmi ya ka list banle ya ka claim ka to ki penmi ha ka kot khobor hare jing sha kani ka bakhado ngi don meeting jong ka PTVC ro ki khamya kran re jing sham mo kum ka WhatsApp group ro kila dap thau naman ta kini ki member PTVC re ki kham ai re ngi ro sulong kum no tip kan san ngi yo i ha ka to ka kot khobor don baya share lang tama kam la eman long tu kijing syaki dewan pentip naka sang ruki ladan ki member ba demi khmat ka PTVC Henry M rekhat kan bat ki eke ina do bastang hingi la ong ba lai I kajing long klumar hang tai hapo khandai lat kajing ya yo license tang kajing bam yo kajing bam pej phai ki kot kisla kajing bam biang taka SOP nado basdang hi karukom terekam kalong kulmar kame yo renti re ki don kajing ya adnod iwe kata ka rukom ya rung don kiba haduk mentaru jing shale ka khandai lat kimpat la ban pendep kam tanggawi ke area ru kimpat dep re kilak ta so shawai rengi ong tong ini trailang rei hi yo I hi ha katuka khat house pa ka basar bening kongklum jong ka sor Shillong borok kawai tena katuru ki claim padle area pa area banle ya kata ka claim and objection ban pe kita ki kot kislan rei na katuka khasaw sparo kiladap phia lupa marsiteng kumno kin shu phia damaki claim padle ya ka claim and objection kata ni ya bu jingkli rei na katuka por ba ya phia ro kilami kita ki wendas kila pun pau ba kita ki baladap survey possible ki don kumba ar khandai ngut naka arpun khandai ngot ke bal ale ro ki dangdon ki ba one song sunday ro ki bal ala ki ba don ki hakapang ka stom ro ki la la kumba shongut ta kamut da kum no ngat trai kumba saw hongut ai kin don ki nong de madan ta naka arpu khandai ngot makana naka arpu khandai ngot ro ki la panmi hana ba kita ki eligible vendors ki de tang khat sangut klem patle ka claim and objection nalor naka taro naka arpu khandai la da phia ka taro khat arngot pat ki khot ki ongba lasai kasngi banwan mi banle ya kataka claim kidan ikerteng jong ini I midu lai ini kong ba ha katuka claim ro kami ka kerteng haba ini le la dai lupa eligible vendor nalor kata ro sau teliki kerteng yu I hang tu ndai kaba ki claim pan ju dai ki vendor ki khampat ju di jing di manor wat kini ki para baya song di lang hang tai ru ki ong ba ngingi mitho takumno bakin shia shimrai marwai taka jingdon kata ka PTVC em ka jingle shong le yakran mangi kum ki member naka sengro bangi dei ki PTVC member balaya mi khmadang tai ro ka Shillong kam kai no te matangi ngi haban ban siban ba wat yakani ka jaka ban ong ban nadu kas ngini kong hibayawan pej perbale inspection ri ong ba bakil ada batai ba kadai tang temporary shipor nama ki ong ba kinya pan baha kinya ti katai ka civil te shipor kin pan kan ria shani bat hadin dala depsna katai ka civil em kin sapan kan ria biang tengingi ong shaban le iki ero devonon kata ka MOU ka jingi te aktin namar ba pin supan kan ria am tu tip tang shipor yo le si phim le su ka ka kamram ba de ban le ko ba phila ayu te kat pam pat ya te aktin ro nginom sha ban ngila ong ro ba shwa ba pin pan kare ginong dia madanang tai shani pide ban le shwa ga claim and objection hadian ban la de pej bnia ki kot kisla shi san ai baro ka ki COB ya ki vendors ki badai ban yo ta ki genuine
hang ta sakan ria bat dewan ada kajing tho ro ba ya kini siapa kan long belum kata kajing ita ektin kata ka MOU mdai ban ong ban khot shishi met hang tai ro Particular location here is a temporary location because they have plans of actually constructing a place at civil to make it easier for both patients, attendants, and everybody, because there's no proper place for even patients who are poor patients coming from other districts to access food and all that. Okay, so this is a temporary space, and we have agreed that it is a temporary space, which means first and foremost there has to be a proper MOU undertaken between the collective hawker body of civil and the government, because we have seen that they go back and they don't respect and honor processes and commitments. And for us in the PTVC also, many times we say something else, and when what we see happening is totally something else of what has been decided there. So there is no problem shifting here, but that shifting has to happen till the proper claims and objections process has taken place, where the eligible genuine hawkers are not left out.